Te hangne paralok nga kwah ban hikai ïa phi ba kumno ba nga lah kamai napoh YouTube channel. Te mynta ka sngi ngan ïathuh ïa phi ba nga la lah ban kamai na kane ka channel jong nga mo. Te la slem hi nga lah kamai, tang ba mynta ngan pyni ïa phi ba ma phi ruh phin nang ban kamai pisa lang napoh YouTube. Te mynta peit kane ka YouTube channel jong nga ba nga ai kyrteng Bormi Manar channel. Te mynta ngin leit noh ha u YT Studio mo. Te mynta ngan ai hangne, peit kane kaba nga la ïoh mynta bnai 542 tyngka 77 naya mo. Te mynta peit kane kaba kan sa poi biang ha ka bank account jong nga 73 dollar. Peit kane 73 dollar point 4. Te mynta ngan check da ka pisa India bad ka pisa phareng, ngan ai ba kan pyni ïa phi paralok. Te sa peit kane ka video jong nga haduh ba kan da kut mo, khnang phin ïoh ka jinghikai. Peit mynta ngan kheiñ shuwa ïa kato kaba nga ïoh 73 dollar. Te peit mynta ngan leit shuwa noh ïa une 71 tok kumto. Ngan sa ai kumto 73. Nga ïoh katno, nga ïoh 6481 tyngka 72 naya mo. Te ynda nga la ïoh 100 dollar ngan sa pyni ïa phi pat kato kawei kaba nga la dep ïoh. Dei kane kaba 101. Te 101.98. 101.98 mo. Peit ngan thoh hangne. Wei, not, wei. Te ngan peit biang to point jaka nga complete ngan peit hangto. Te ngan ai kumto, ngan ai phra, ngan ai khyndai, ngan ai khyndai bad u phra. Peit nga la ïoh kane kaba la poi ha bank account jong nga 9449 tyngka 91 naya mo. Kane kaba nga la dep ïoh ha ka bank account jong nga. Te mynta ngan sa pyni ïa phi kiwei kiwei pat ki bynta. Te ngan bak ta kumto ngan ai biang hajuh. Te ngan ai biang kumto ngan check pat ïa ki baroh ki bnai bad ki sngi kiba nga la ïoh ban kamai pisa napoh ka YouTube channel jong nga mo. Paralok, te peit mynta hapoh 28 sngi nga ïoh katno, 542 tyngka mo. Ym lei kito, peit ai 90 sngi nga ïoh 1025 tyngka mo. Te ïa kane ïa ngam kheiñ, ngam kheiñ tang ïa ka pisa, peit mynta ha ka shi snem nga ïoh 7465. Peit mynta pat nga ai ha kato pat 128 tyngka. Peit nga ai ha kato pat 439 tyngka nga la kamai. Nga ai ha kato pat 187 tyngka. Peit nga ai ha 2025 pat 6680 nga la ïoh kate pat kawei. 2024 peit kumto kan ter ter mo. Peit ngan ai baroh lifetime nga ïoh pat 4700. Te kine ki video jong nga kiba la kamai mo paralok. Te tang kita paralok, te nga ngeit phi la sngewthuh ïa ka jingkamai jong nga napoh YouTube. Te hooid kito kiba dang poi thymmai ka channel jong nga sngewbha subscribe. Te lada phi kwah ban ïoh jinghikai sngewbha sa comment ïa nga, ngan sa hikai ïa phi mo paralok. Tang kine, khublei shibun ïa phi baroh kiba peit.